Pedang Sngap bhai phi baro perlok sya kane ka channel jongi kumta perlok la de phi Sngap de kane ka jingkren UMP Raghav Chada te Sngap like but share ya kane ka video ba subscribe kane ka channel mo tangan itu phi Ukraine hapo ka Lok Sabha ma UMP Raghav Chada ula lakren kumne halur ki telecom company ma ki kum ka Airtel ka Jio but ke Bsnl ne ki nabun ki company ki pa donru telokren halur ki company telecom ulai thu kum ne ba ngange ba haden bala kut ka recharge ka jongi phi penduno ya ka outgoing call ka jongi te ngange ya kata nga accept ya kata phi pendu ya ka outgoing call hanre bat ban pendu ya ka incoming call amde ka babha namar ka sim card ka jongi ha ka mobile phone ka jongi te ka balance ru ni thep man lau banai ni recharge man lau banai ngange andala kut ka recharge te phi khang ya ka outgoing call ngimla man phone shano ru ka incoming call phimde ban khang ya ka phimde ban block ya ka namar kane ka ta shibun ya ki beduk babli derem de perlok kane ka jingkren une UMP wong ba ka call ka bawan na kiwe kibro andala kut ka recharge ka jongi phimde ban khang ya ka call ka bangi dial hoi phila ban khang ka andal ka recharge jongi kala kut ka bawan pat ka barung shaka phone jongi phimde ban khang ya ta namar kane ka khata shibun ya ki beduk kane ka jingkren Raghav Chada bun ba ki brio ki ba support halur kane ka jingkren ka jongo kumta blog ai ka jingrai jong phia po comment section phi sngawaden em kane ka jingkren MP Raghav Chada lat phi sngawaden snga ba ai ka jingrai jong phia po comment section kuble shibun